Jing wai kan balai spa lai pusau. Kan balai spa lai pusau. Hang ni ngialum ngiak men ha utrai ban ai la kangu lakadem haduan you blade raiken ra unong bo unong thao ubai basumar yangi you blade raiken ra unong bo unong thao ubai basumar yangi ngilong shipara ha utrai Jesus Christ jing i jong utrai ayangi kante song utrai unsap diang hun jing le ki jong i ladang ia it bat ngimap utrai unsap diang hun jing le ki jong i ladang ia it bat ngimap haduan Peter wala jingknya hang tapiken mau bapi shun yakilo ila jing terwa batulet banyasuk kumtaken ong utrai Jesus ila jing terwa batulet banyasuk kumtaken ong utrai Jesus. Hak kateng ukpa badukun badaman sem bakud. Amen. Ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong ublay lembat ga jing selok jong men sem bakud kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ko hanmen ko para ko khana be hagan klemat kabri bilagi jong ki khmat ki jung pi page berpusan ialah kejong kejeng em kumno pilaim hai kini kisngi bladep kam tame ha kene katayo barosh tayo mangi kum ke Kristan mangi kum ki khna ki baret yolese ngila tam sneng yoblay yolese ngila landet yoblay yolese ngi la pet ngai nau blay lengba ki pop ki sang ki ba ngi le ha ki jing em ge jingi lengba ki jing tam sneng jingi yai me pa lengba ki jing kran klamakor ge jingi ne ki no ki kam ki bangi le ngi la landet yo blay ngi la pet ngai nau blay badu blay kwa yanga bade pi bangin sa ha kata ka pop bangin sa ha kata ka jing sneu jong ge jing em ge jingi han re u khot yanga bade pi wang to kala ka bamut namar kahima ublay kelajan kelak bamut nakipop jongpi im gajing im gababha nadu menta kasngi kane kaba ujisu ukhot yanga badepi langba ga gospel ba menta kasngi bad ka ayam lan bara shi soposngi kadai kata kitayo kiba ujisu bad ka balang ka khot yanga yepi bangin kelak bamut bangin e ekipop gajingi bangin e gajing sneu jingi bangin em gajing em ka babha te kumta ha kana ka step rukumju habang yuan banterwa ye kana ka mas ka bakhoj to ken ngin phai so trai to ken ngin phai so blay nginong ha khmat ublay bangilong kinong pop bangilong ki bro ki baduna map ki pop jungi sraj ki pop ki jungi pen khoj yangi ko trai
ai boring e ko trai bangila aban em ke jing em ko babha na du menta kasngi te ha kan khlemat ko han men ko para ko khana be je to ngin phai soblei ngin kubur ila de bangilong kinong pop ban ngin pan map na hakmat jung da ka ba ngia duai nga phla hau blei badan bor baro badapi ko han men ko para Bangala pop shibune da gijing prakat da kitin da kikam da gijing leklet da gijing le palat chunga da gijing le palat chunga da gijing le palat bakrau e chunga namar kata ngakarpat e kamaria bakut kabaisa kate soti ya ke angel bat kirikut badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta chunga how try ublay chungi Ublay badan bor baro unis na yengi madalama piki pop jungi unyala mingi sha kajeng em bom jukut. Amen. Try kenrat ko blay isne yangi. Try kenrat ko blay isne yangi. Kristo map ko Kristo rap ko nong pen em jong i pen em yangi try ken rat ko blay isne yangi try ken rat ko blay isne yangi Kristo map ko Kristo rap ko nong pen em jong i pen em yangi Jong ini ya duai hakanai kamas ke bekoj iwan ra ya laki jong ke jeng kwa ke jeng trang ke jeng angnot ke jengi ke jeng ke jeng sitom Kijing pang baro kibang idan kibang ikenduk ha kijing em kijingi ai bo try una yengi kata kijing koi kijing kia ka bapura iwan rak madu try ya kabalang solansar kamtame kine kisngi bang yo mat shibune kijing apo kabalang kijingi ai bo blay bala thau yengi bala seng yengi bala seng ya kabalang unai kijing suk unai ke jing tenli hapo ka balang kamtame ya ki pai kristan bakila banya sha ya baro ki jing ka bai kendu ha ke jing em jungki kum ki kristan to ai hangi ko blai badan bor baro bada ki jing rakhe jungi ki baman lausnem ya ka ayom len bakhut ngin nang roi ha ke jing shempang ya ki spaba balaburi jong ukres Bad bingin wad yakiso jongki da ko boram ba em badan boram daw trai jing Jesu Christ kon jong me ubimat basan sha rengkat bad me ha ga jing yalong ko we jong men sem ba khut ublay junam la junam amen Kajumpuli na kitab u Genesis kalnong ka khandai ke dokhat phra dokhat san ublei la ong hu nowa raki kun chindrang chung u ibadon bat u hakmi ngayate ka jutang chunga bat phi barki kun kiksiu chung phi ki bahadin chung phi bagi jing thau we im baro ki badon bat phi ki sim ki chindri bat ki marat baro chunga khandeu ki badon bat phi baro kat bab lami na ka yingling ngayate ka jutang chunga bat phi pa anum pendu shu lanu ru em ya ki kinja do baro da ka jing shlei bat pa andon anum dan shu ka jing shlei ka ban panjat ka per thai tiu bleu la ong shu kani ka long ka dak chung ka jutang ka bangayate hapdeng chunga ba chung phi lambat ki jing thau ba im baro
kibadon bat pi nakabenta kipateng benriu baro kibat dangwan ngabo iu simpeling changa akiling o haulo o bat uni ulong udak chang kajutang hapadeng changa bat kaperthai habang apenmi lo o halor ka khandaw pariau simpeling layo i kilo o ngan kan mau yaga jutang kabang don hapadeng changa bat jong phi lembat ki kinja do pa imbaro bat jong ki bashlei anam shlei shu bat an pendo ki kinja do baro kakatien jong utrai Nakasam arpusan kanamba jingwai news pa iwe. Nakasam arpusan kanamba jingwai news pa iwe. Ginwai ka antifan gabaar. Kmi kalong rit jonga ki jing shi tom jonga batu isnei tu map ki pop jonga kutrai Shami trai nga kentiu ya laka mensim Hami trai nga shanyangan nom sngau buko awan shakinong shun banya kibanyanga nama kimju buko bashanya hami kmi kalong rit jonga ki jing shi tom jonga batu isnei tu map ki pop jonga kutrai senya snginga kermen ha jing spoon jong mi tuken mau jing spoon it baklam kut yanga watken mau yaki pombanga ledang samla trai ha laka jing batuken mau yanga kmi kalong rit jonga ki jing shi tom jonga batu isnei tu map ki pop jonga kutrai Kajing puli nagishti baningkong beterus bukut. Ko beit ukres ulayap tang shisin yap nakabenta kipop. Ubahok nakabenta kibomhok. Knang ba undup yalam yangi sya ublay. Naba lapen yap yu tang hakado. Henrei lapen empat yu hakaminsim. Pad hakaminsim ulalet banyalap hakiminsim kibaha bendi. Kibom syam lakok ngu mendai menba kajing yaisha jong ublay kalaap hakisingi jong unoa ha kapor badang te ya kayingling ha kaba kendiat ngut kata prangut baro kilalaj lingba ko kabaptisma ha kaju karukom menta kapelaj yapi kum kajing wengno ya katingit na kamet Henry kum kajing karpat ya ublay nakabenta kajing yatiblem kabasngur da kajing mipat ukris ubalalet syabeneng pat udon hakamon jong ublay rengkat bat ki angel kinong sensyar bat ki hima hapo jong kaktin jong utarai Subaying Ya ro utrai
u Christ Jesus yang jod ban ngap ka gospel jong u om tang daw puhi beri uim Henry da kaktien baro kabami na kasentur jong blay ya ro you try u Christ Jesus yang jod ban ngap ka gospel jong u Utrai dan ringkat bat pi ringkat bat piru kajing pulai na gospel bakut kat kum o Markus Kaburam hami kutrai. Hakata kapor umensim ulayalam yo Jisu syari kenja badulasa hari kenja sau peusngi balapan syoy yo dau soitan bad uladan rengkat bad kimrat klau bad ki angel kila syakri yo enda ladep tepotok yau Yohanes u Jisu ulalej sya Galilea bad ulayalap yo gospel jong ublay bad uang kaya kalabiang kalapoi bad kahima ublay kalajan to kelag bamut batongej ha ke gospel utrai Kajingero emi Chris. Kohanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kesngi ngi don neng lapoi ha kasngi utrai benengkong jong kapor len ha kene kasngi haba ngi pusan lengba laiteli ki jingpule ke benengkong ke jingpule ke baar berkumjur ke gospel ngila ban yo sngew ban ngila ban yo kimat pusan kaju hi kamat pusan to kela kebamut namar kaya kapor kalabiang yepi namar ba kahimau blay kelajan kanai kedai kejengkot jong kabalang kanai kedai kejengkot kejung blay bat kumjuru jong utrai Jisu ubadai unong suspa ubadai unong penim jongi na kebenta jenga bat jengpi iwe pa iwe habang ipet hakajeng em jonga ba jengpi kamtame habang ipusan lengba ke gospel ke bang yos ngeu mentakesngi ngio iba kumno Jisu hadin kajeng yo pediang jengu ya ka baptisma nau Yohanes baptis umensem ulayalam yau syari kenja umensem bakut omdai no umensem handai umensem jong ublei hi dalade uyalam yau Jisu syari kenja kane kemat pusan kebenengkong kebangakwa bani pusan rengkat bat pi ha kajeng em kajeng nga kajeng pi rukumju haba ngilayo pediang ya ke baptisma kadai kata kalat jengai e ke bau blai ula ai lane uthe na ke benta jenga bat jeng pi Uji suruh habau yo ya ke baptisma uyolot ke bor ke jong blai bar khat ke ke ba udai hok ban yo nau blai kpa blai yolot ha kasngi ke ba uyo pediang ya ke baptisma dai mata ke daung yo sngew ba ha ke khlimat ke bau Jisu la yo baptisma ka sur jong trai kong uneu khon obe ye jonga tos ngap yu baro ka jinglong blai baro ka jinglong khon ula yolot ha kasngi ne haga khlemat ke bau yo ya ke baptisma te manga ma piru iwe pewe habang ila yo ya ke baptisma ngi yo lut ya kane ke jingi e jong ublei kum ki khun ki jungu ngi la yo lut ya kine ki jingi e ha ke jingi em jungi henre jayu tangshu yo baptisma kumba yo Jisu la ya lam syari kenja da umensim jong ublei hi yang apa dia piru klempep ngi haban yaj lengba kine
ki ri kenja jong ka jeng em jengi jayu hari kenja yau jisu habang yos ngau na gospel memanta kesni u mensem bomman la neu soitan u pensoi yau u pensoi ya u jisu kadba u jisu udang don hari kenja Mga mapiru ko hanmen ko para hadin jong baptisma jungi kumbang ang ilarong hakata kari bakenja ngis yo mat shibun kijing pensoy shibun kijing tunju ha kijing em jungi hanrei hatong ilong kumujisu ngiyaine hakata kajing khut lane kajing ai ka ba utrai ulai ngi ha baptisma hanrei mangipat ngilong dakungpong Tang sudah bio ya kini kijeng ya kini kijeng kerku ha ke klimat ke bangi ya ke baptisma ha bangi sya pensoi ha bangi poi ha kata kari kenca ngingap ha ke pop ngihap ha ke pop ngim ha ke pop ngisa ha ke pop ngitiba ka pop kalong ka wei ka jing snew ka ba pen snew yang abadepi ka ba pen pat pen pra ya ka jing im jong ba jong pi iwei pai wei Nengkong na sabi kapop kapenpat kapenpra ya kajing mor kajing perkhat junga marway kapenpat kapenpra ya kadanut junga marway kapenpat kapenpra ya kajing long junga marway om day tang kata kapop kapenpat kapenpra ya kajing ya day jungi haying asam kapop kapenpat kapenpra ya kajing ya day jungi hapo kaimlang kasalang kapop kapenpra ya kajing ya i jungi hapo kaying kasam hak pedeng pa bar kemi hak pedeng kikun bar kikimi kikpa kapop kapenpat kapenpra ya kajing ya i ya kajing ya jan ya kajing ya long kawai jungi bad kiparasnong kiparatau kampat kutang kata kapop kapenpat kapenpra ya kajing ya dei junga badu belai ya kajing ya dei junga bad jungpi badu belai kapenpat kapenpra Kapenpat kapenpra ya ni kajing ya dei jungi barakot hadai kajing im bamarwei jungi hakadei habaya dei bad kajing im bahi ngasam jungi bad ki para breu jungi badu blei lengba kikam ki basneu ki bangile kikam ki basneu kede ki pop kita ki pop ki penpat ki penpra ya kajing baha ya kajing khot kajing soti kajunga kajung pi habangi pai sha kajing pole ke benengkong ngiyos ngau ba ublei u layo i ya kajing em basniu laine kajing pat kajing pra jong kajing long babha jong kita gikun Israel gikun gijung u ublei ule kumno u hukum yau nowa banshna ya kaying ling banshna ya kaying ling bat hadin bau nowa ule dabshna ya kaying ling u khot ya baro kiba bha Ukhot ya baro kito ki bakloi ban kela ke bamut. Ukhot ya ki. Ladapi kela ke bamut wan rung ha kane ka ying ke junga. Wan rung ha pene ke junga. Wan pai sanga. Ladapi wan pai sanga, ladapi wan rung ha kane ka ying ke junga ngan penlaj MEP. Ngan penlaj MEP. Ke bamut pin yo biang ya ka to ke jingkut ya ke jinglong soti ya ke jinglong babha jongpi ya ke jingilong ka we ke jongpi. Jayu ya kita gibreu hakapor jong noa ngiyo i bon kim syam ngap shu ya kasur ka bau noa ukren kadai kasur ka jong blai lengba u noa kim ngap shu ya kasur khot jong blai ya ki bat ki yaine ha kapop ki kwa banya ine ha kato ka jing pat ka jing pra jong ka jing em jong ki jong ka yeng ka sem ka jong ki jong ka jing ya dei jong ki we pai we bado blai kumju ki kwa banya sa ha kato ka jing ya pat ka jing pra jong ka pop jong ki den mata ka dau ki pen rem pen bam ya noa ha bau khot ya ki ha ba ki to ki breu ki batam sneng ki tam sneng ki ine ha ka pop bat don pat ki khon ki jung nawa bat ki breu ki basngap ya kasur ka jung trai ki le komno ki rung hapo ka yingling bat ka jing slei ka wan ka saino ya baro ki jing sneu hakane ka perthei haka jing em ka junga ka jung pi ko hanmen ko para kumbang ong pi na do basdang utrai bat ka balang ki khot ka wearing ai pi bangin kela ka bamut
Kabamut bangin ino ya kato ka jing pat ka jing pra ka bangi don ha ka jing im ka junga ka jung pi hapo ka ying ka sem ka junga ka jung pi hapo ka balang ka jungi ha ka perthai baro ka we ngin i ya kato ka jing pat ka jing pra jung ka pop bangin rung ha ka ying jong ublay ka ying jong blay syakata ka ying ka bakhut gitu ki bakala ka bamut kin sa yo ya ka jing im bapura kin sa yo ya ka jing im ka bathamai kin sa yo ya ka ta ka jing e ka jing kurku kumba kito ki breu ha ka por jong nowa ki yo ngio i kumno ka jing im bathamai ka sedang hadin ka jing slei lengba ka ying ling jong nowa hanrei kito ki batam sneng kito ki bom sunyau ka jing ya ka sur ka jong trai ka jing khot ka jong jayo ki yap jelop ha ka to ka habade ka pop ka jong ki tamanga mapiro ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi bat ha ka ne ka porlen ka por ka bakabalang ka khot ka wearing ip bangin yeng na ka na ka chingpai ka chingpra jong ka pop jongi bangin rung ha ka ying ka jong blay ublay badap da ka ching ik ublay badap da ka ching isnay yang ip syam kwa yang bade pi bangin sa ka pop Dai matak dau khot yang ngi bangin rung ha ka ying jungu kumbau khot ya kito ki breu ha ka por jong nowa hanrei la dangi long ki ba ki breu ki mum su nyeu ka jeng khot ka jungu ublei la ban lai ngi hi ngi pen rem ya la de ngi hi ngin sayap ha ka pop ngin sayap ha ka jeng sneu ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi ka gospel kana kran shu habau jisu udan hari kenja ule ayu ban ya le ya kito gijing ban ya le persya ban light na kito gijing pensoy ban job kito gijing pensoy u jisu u don marway ha gijing duwai badoblay tamanga mapiro ladangi kwa ban yo ka bor ban kala ka bamut ladangi kwa ban yo ka bor ka sor ban le persya ya gijing sneu kiba ngi kendu ha gijing em gijing ngi dei ban don marway badoblay ha gijing duwai jungi ngidai bandan marway badoblay ha gejing duwai jungi habangi don marway badoblay ha gejing duwai jungi klempep ublay un ayangi ka bor ka sor ban light na kito gejing pensoy ban le persya ban job ya kito gejing pensoy kibawan ha gejing im ka jungi iway pa iway nangcha ngidai ban snap ya ka sor ka ba ublay ukren ngidai ban snap ya kasur ka ba ublay upasyaw yang ba depi ngiti ba ublay mentaum syam pasyaw hanga ba depi kumbau pasyaw hakato ka por ne khlimat ka ba jisu yo baptisma ublay syam man kran yang ba depi to kala ka bamon da kasur ka jungu ublay yo lese menta man kran shu hanga ba depi kumbau kran hakito gibreu hakapor jong Moses lane hakapor jong Noah hanrei lengba ke jing ye kendu lengba ke jing jia ba per ha ke jing em ka jungi lengba ka sur ka ba ki lengdo yo lese lengba ka sur jong ki runiam lese lengba ka sur jong ki nong ya lam balang yo lese lengba ka sur kren jong eme pa yo lese ka ubau bleu khot wearing ip upasiau yang abadepi dan mata kadang ngidai balong kita ki breu ki badan hapadeng jong ka jing duwai kenang bangin laban yo sneu ban sneu thu ban ong hooj ya kasur ke ba utrai ukren ne pasiau yang abadepi to kala ke bamod ko hanmen ko para hagane kasni token hagajing jar hagajing yelong bamarway jungi hagajing duwai badoblay ngin penlej por abangi penlej por hagi jing duwai jungi ko hanmen ko para klempep ngin sayo ya kata ke bor ban le persya ya gejing sneu hagi jing im ban klempep ngila ban job ya baro gejing pensoy ki ba pi kendu hagi jing im gejing pi to ken ngidi duwai na ke banta kine gejing ha kane kamas ke bekhoj bat kumcuru baro shi ayom len ngiduai boblay tracken rat un ayingi ke bor un ayingi kata kas ka jing klain ban le persya ya gejing sneu baro mentangin kabrip ya lagi jong ki kemar ki jungi kenabe kabrip ki kemar ki jung pi bugi kti jung pi haka sadam jung pi haka neklemat duai barai ti lade how jisu kumbau jisu matagasngi la syayalam dauman sim syari kenca bad habau dan hari kenca uduai jar
piru duai jar halaka danut dai tang hak na klimat an re baro shisngi lashai lashisngi hakisngi banwan gajing im gajung pi duai kumbat jisu duai habangi duai ngilabat sengap ikesur gajung trai ban ngilaban ong hoj ya kesur gajung trai ban ngilaban kela kebamut ngila ban i ya kipop jengi ban habangi i ya kipop jengi ngiyo ya gajing e gajing kerku ha gajing im gajing i kiduai nak banta kini gajing e ha kane kamas kebukhoj an yoro yo Jesus Christ trong ngin pla ya la ke jong ke jengei kana ba lai spa ripuwe nganget hu play ukpa don bor nong tau ka bning bat ka kendo nganget hu kun marwe jong utrai jong i uji su Christ la punya uda mensim la kana marite soti la shale ben shasa narpna bat la shayap namar jongi hasngi balai ula mi pa hadin kata ukil shabneng usyong hakakamon ukpa unwan pat ban bisa yangi nganget ha umensim bakun hambalang Katolik bakun hajing mapop hajing mipat bat hajing kabom jukun Amen. Kajing duai kerungai, tongini duai hakane kesngi, iwan ra ya akmat oblay try konrad, ya baro kajing kwa kajing trang kajing angnud jongi simet, kajing don kam jong kabalang jongi hasastelak kepertei, nakabanta kajing don kam jong kijaj benreu baro ngibu bangi wanra kena kajing duai jungi ha kena kelemat Nagbantau pa buku jengi ubishop jengi kilingdo bat ki katekis bakin long gibayai ne ha kejutang jengki bat ublei knang bakin dupen slur ye ki para bangai bakin yai ne ha kejutang jengki ngikar pa demi kutrai Nagbanta kani kerempai kristan jengi bangin long ki basngongu barabor ya utrai namar ba ulapen long yingi gibriu jengu ha kejutang bathamai ngikar pa demi kutrai na kabanta iwei pa iwei nangi baha kani kapor len nginya bretno ya giblei thau jong gajing sngopa kajing sarong bat kajing khwan lalot bat kan stang ban syakri tang ya ublei ngikar pa demi kutrai na kabanta kitu kibalapan kre na kabanta kabaptisma bakin sngothu ya kajing it ublei habakot ya ki shau bakin yaine hau hadu kajing yap ngikar pa demi kutrai na kabanta kitu
kiba lingba kejing im bapop jongki gila kelet no ya kejing men jong kabaptisma jongki bakin kela kabamut na kapop bansang ya kejing im bathamai katkum ga gospel ngikar pat emi kutrai Gigar paat imi kutrai. Giduai na kebenta kejing kela kebamut kinong pop setelah keperthai. Kam tame kito kibakar pat ya kejing doai jungi. Kito kibru kebangitu kibim ha kepop kesang. Kilong kepa kilong kemi kikun samla kibangop ha kejing seni baper jong kane ka perthai bamenta. Giduai bablai trakan rat ungkta ya kedanut ya kemensem kejengki. Bakin wan pai biang shu lengba kejing em kebabaha kejengki. Ngikar pat ya me kotrai. Gigar paat imi kutrai. Ngiduai na kebenta kibapang kebesutam setelah keperthai. Ai bablai trakan rat unkner kiti kejungu unthe kasnam bokot kasnam bokodor kejungu ha kidukot met ba kipang kebesutam bamaki lengba kejung dan kejung blai lengba kejung kerku kejung blai kinyo ya kejung koi kejung kia kebapura hakelang kamet bat kamansem kejung ki sachisen ngikar pat ya me kotrai. Gigar paat imi kutrai. Ngiduai na kebenta kajing suk kajing yelong kawai hapo kari India jungi khamtame ha pedeng kijaj benreu baper ha pedeng kijaj niam baper ai ba ublei usim ublei bala thau yangi ai ba trai ubalong usim jong kajing suk unthe kanai kaman sim jong kajing sutho kaman sim jong kajing galong kawai but man sim jong kajing suk ha kedanot kajing ki khamtame ha kinong yalam bakin la ban wan yalam ban wan ra kajing suk ha kari kajungi ha kajaj ban reu jungi ngikar pat ya me kotrai. Gigar paat imi kutrai. Jar ha kedanot kajung pi ko para bangej khamtame ma pi ki hep ki baret wan ra ya kajing kwa kajing trang kajing angnot kajing don kam pamarwe jung pi ha khamad u jisu. Kok pau bahabneng to yarab yangi ban kan mau ya kejutang kebangi ngilate badme khamtame hakane ka porlan to yarab yangi banguno phai biang sheme langba ka jingkla ka bamot na kijing em bapop na kijing em basneu jungi bangila ban yomat ya kijing e kijing kerku kijing me sachi sen pat ngi pani kane daw kres otrai jungi amen. Subhashong. Ginshim kanamba jingwai. Kanamba lais pa nyo pusaw. Lais pa nyo pusaw. Ha kaplyang lembat ukpuya la donut ngawan terwa. Ka ching em jong akan long ka jong mi u jong a kum shi jaw ha ka kuri trai lem bat mi to sha ngan sa mi kawan ngapat ka yasno lang ha ka jing knya. Ai ngin em na ma jong mi baro shisngi man la kasngi bom de shu ma ngi ba em de ma mi ba em hangi ha kaplyang lembat ukpuya la donut ngawan terwa. Ka ching em jong akan long ka jong mi u jong a kum shi jaw ha ka kuri trai lem bat mi tu sha ngan sa mi kawan ngapat ka yasno lang ha ka jing knya. Ai ngin em na ma jong mi baro shisngi man la kasngi bom de shu ma ngi ba em
Day mami ba im hangi Hakap liang lembat ukpuyala Donut ngawan terwa Kaching em jong akan long Kajong mi ujong Kum shi jaw haka kuri trailem Bad mi to sya ngan sa Mi kawan ngapat ka Yasno lang haka jingknya Aingin im na majong mi baro Shisngi man lakasngi Bom di shu mangi ba im Day mami ba im hangi Tuduwai ko para baga jingknya jenga bajong pi kalong mapadang hu nak madu blay ukpa badan bor baro Do try bedeng jingknya ni kiti jong pi Nagabenta ka jingero Kabrom ka keteng jong u Kajing betoy ngi bedeng kabalang baku jong u baro kowe Topen long yangi kotrai ngi kerpat Kibabit da shisha banterwa ya kine gejin ais ngeu baha da kabangi rakhe ya gejing sedang jong kane ka ayam badon bor da kres utrai jungi Amen utrai dan rengkat bat pi Rengkat pat pi to kan te wiala ki danot Ngi kenteu ki shao to try nang utrai blay jungi Ka shong hok bat kadei da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat gejing penem yangi Haman lakapor bat kajaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom chikut leng bau trai jungi Jesus Christ uba da ka bakan dia sau pos ngi na ka jinbam perthei ulabu ya kane ka yom jong ga jinglan lade bad da ka bakan tat ya baro ki jing pensoi jong usain kulong ulahikai ngi ban bread no yau thiat jong ga jing sneu ba kumta habareke ya ga jing maya paskha ha ga jing khoj ka danut ngin poi khadu khadwai sha ga jing khwai paskha bom jukut bad namar kata rengkat bad ker kohon jong ki angel bad kiru khoj ngirwai ga jing rwai ro yame bad ngi pan bana klem sange Ubakut Utrai ublay kipat Bening perthei sawa Daka purom jong me Hosana Hosana Turwai ublay sya jong Hosana ublay junom En yaro bawan Haka kerteng utrai Bring perthei sawa Daka burom jong me Hosana Hosana Turba ublay sya jong Hosana ublay junom Da shisha melong bukhoj kotrai kathame jong ka jingkhoj baro Namar katang ikerpade me topan khoj pan kentang ya kine ki jingtrwa jungi dag bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres Hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya gejeng sha sutam ula shim yokpu badkbaingu yami ula kedia yu badalai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga yakba NIT na gabanta jongpi
ha kajukurkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai hala gisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kabaen penmi na kabenta jong pi bad na kabenta kibabun na kabenta kajingmap yakipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge kata sien bangi bam yuni upu bat ngidi nakani kakuri ngipen na kajing yap jong mi kotrai tat hadu menwan namar kata ngi bapen menta ya kajing yap at kajing mi pa jongu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar malanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngeuret ngi kerpat yame bangi kebayo benta hakamat bat kasna mukres ngi long kiba lapan yatali kawe daw men sem bakoj token mau kotra yakabalang jong me kabala priang setelah kepertei bato penjanaya ka ha gijing it rangkat bado Francis ukpa bako jungi wal bad marwen yu bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ruya ki henmen ki parashin rang bad kantei ki balyothia da ka bakarmen ya ka jingmi pat bad ya baro ki balakhlad no ha ka jingi snei jong me to padiang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yangi baro nge kerpat yemi barangkat bat kamaria thai soti bakhoj kakmi jong oblai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki balapen sung bahaya me pateng lapateng ngin long babet banyo banta lem ha ka jing im bom jukut bat bengin yira bat pandan borom yeme daw kun jung me u Jesu Christ Da'u lembadu badhau kan long ame blai kupa badan bor ha gejing yalong kawe jong amen sem bakun barok berambat gejing yaro junom la junom amen kumlah hukum yang yudon open em bat kumlah hikaing daktin blai nginut banong kok pa jungi uba bening kalong baku ikateng jungmi kalwan kay ma jungmi kalong kamon jungmi ha kagalaw kumba ha beneng ta yang menta ke jumbam jungi kabahala kasni batama yang kerengkang jungi kumbang rogi ma ke beles new yangi bawal yalam yang sya ke jumpen shoy henry pelai yang nakabas new to penlai yangi ngi kerpat kotorai na ke jing snew baro ha gijing sbon jung me to a jing sok jing sanya kisngi jungi khnang ba da gijing rap ka jing snei jome ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing yada na gijing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya gijing kermen bakhoj bat gijing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ namar ka jongmi kalong kahima ka jongmi ka bor kaburom junom la junom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanroi yaki junge jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka yaki jingsuk bad ka junga tali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jingsuk utrai kandan barabor rengkat bat piru tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwe ha iwe pat jingsuk bat pi ko
kun lang bron mi bakit no kipo ka perthai tus ngau sen ayangi ko kun lang bron mi bakit no kipo ka perthai tus ngau sen ayangi ku kun lang bron mi bakit no kipop ka perthai tu ai jing suk yangi Hak mi kulang brod jong blay, hak mi ubakid no ikipop jong kapratay, sukito yaki balakot, syaga jing kawai jong ukun lang brod. Ko kanrat ngam sung hok beman rung ngapok kaying gajunga, han ray syong tang dakutin kamen sim junga kan sakya hi. Kamen berkesnama Kris kan ribat kan ilamingi syaga jing imbam cukut. Amen. Ginshim kanamba jingwai kanambar arspa kanamba arspa Ladangi bam you try but ni di ya u try kum utra baro ngin long bát nghìn em cùng ma u bát nghìn yết cùng ma u chính si sha ka ba ma ya u trai u ong yang gi ngap ka ni ka hukum sha uk pa leng ba Jong jing kawai ka jing iet Pdang ka met bat ka snam Le bat token mau yanga Ka hukum ong utrai Gerbang ya pingai Iet kumba nga iet yapi Dakani ken kadak ken satip bapilong Kinong bun ba iet jonga Jing kawai ka jing im Rakshasa tlak perthai Long kada kaba Shai gdar Kajing suk kajonga Ya pika penlat luot Ling ba uk bubat kawan Trai ngam long ubabit ba men wan rung shanga Henry ong tang shi ken tien Kamen sim kan sakut nakapom nakasang ba men rung da ka jing kemen Ya utra ngalit pedang da jing kemen ba jing iet unwan sahaying jonga da jing im ba thamai ngan sa im man kapor hadu bangan Boy shabneng
ladangi bam you try bat ngi di ya utrai kum utrai baro ngin long bat ngin kum mau bat ngin it kum mau Ginshim kaslashi spa ribusan Subadam kosiu Kumensia mukris tupen kuat yang ha Kumat ukris tupen im yang ha Kusna mukris tutendap yang ha Kuumna kurung ukris tusat yang ha Kucing sya leban ukris tupen klan yang ha Kujisu babah tu syashkor yang ha Apo kucing mong chung mi to ai ngan ri Wasya yang ha bangan kelano na mi Nau nong syun baman tu dah yang ha Hatamir kucing yap tu khat yang ha Batoong bangan wan syami Baringkat berkiri kuat chung mi Ngandup ya ro emi junom la junom amen Hakmi kujisu babha babathyang tam Ngadam kurup hakamat chung mi Badaga jing terang basyut ham chok mesiem chonga Ngadubai berkerpat emi Bamention nagadonu chonga Ya kecing sungo beim jong kecing kerman ba kecing i ringkat ba kecing kuslai bishisha na kabantala kipop bat kaman puskam male bahano kat bahapo ladihi da kecing i bechelu ba kecing kuslai mensi ngayai pusan ni kita kesanteli kecing mong bokodor tam da kabakan mau kitu kiti ki bau David nong etulupa aslam bau lakran syapang jongmi kujisu babha tu sami kiti bagi jahat jonga Kenyau kishing chonga baro Gin pai cha kaslashi spa iway Kajing duway nakabanta kilindo chongi Kujisu tupet da kajing sungaw i Yala kajang kilindo Tubanda piki da kajing syadham kabakuh Nakabanta kajing kala kabambut chongi nang pop Wasya bigdi blapan sle chongi kinbit tingit Bagi ta'man kasingi kamat baklam thobriya chongmi Wat ai bakirmiyang syunto chongki kan bitchakla Bagisaw karang nakasna makodo tam chongmi Turiko ikidawnu chongki bakin ompit partay Namar kidan ikidag bakin jabring Chonga jinglong do bapanay chongmi Turiko ikiching tray chongki bakin siso karhay Bat ai bakitu iki bakishakri hakani kapartay Kilong iki ikiching kaman bakaching tangan habaning Amen Dong ni aduai Enda lapan thamai yang i dau kupu na beneng dau ba ya kejengit jengi lapsa ya kejengkermen jengi lapan roy bad ya kejengit jengi lapan klain ngi kerpat kotrai bangin nang bantangan barabor yauta ubalong kupu boim bad basisha
bad bangin yo ya kabor bangin dabaro kiktin kibami nakasentur jongme daw kris utrai jongi Amen. ngu ka kli jongpi penyang ke jengkurku jong utrai doai ba ke jengkurku bakar hai jongme kantu cakipa jongme kotrai ngikerpat ba ke jengkermen jongki kanang roy hapdeng ke jing bad ya kahok jongki en penskem hapdeng ke jing penshoy bad en ai haki ya ke jing suspa bom jukut daw kres utrai jongi Amen. utrai don rengkat bad pi Rengkat bat piru. ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badokun badaman sem bakut Amen. amen tolisuk bad ya ej markeliang Ngis ngongu yau blay. blay Ginshim kanamba jingwai kanamba san pupra. Kanamba san pupra. Lama usim ding pnamayan kayeng ting shan ban ai jing nama jongi ula shayap bada ching yap nginduk yo Halo ding pna usum udung nakrung blapli kami wadun bat bat snam bakle kitun sao kapop bandup satkun kabram hakpa brakun mam sim bakun Kumbakalong pamaningkong kumsyakta barabor sinamlanjinom amen. Kedanup kitam Jisu Tu isnegi Kemaria ke kami jang jis ngolam wai nukta jungi ha keteng pa brakun mam sim bakun amen Enero ayu Jisu Kris sinamlanjinom amen.